Ngadan na kadonot na kamansim ban penkre ajikai Bible study na kaktian ka U Blei. But ka khubor na kaktian U Blei kadon sibon. Hanray banyo ay kajikai ka badebyang ngam simlayo satya. Ngala advice you try, ngala up how try. But kindiat minute shaban let siya ka Bible study. Kawan ka sur ka U Blei ka bang. Peit U Jisu. Look to Jesus. Focus your eyes unto Jesus. Fix your eyes unto Jesus. Peit U Jisu. But mas niyo sngo kita nga pelit ika Bible. Ngalait siya ka jaga ay jaga iktin U Blei. But nantang ako aban kren yakani ka khubor hapdeng jongi ka jalenti kabangin dang day baniat. Hapdeng sibon ki jing yele ban pynthame ban pen bakalai ka jalenti. Sngap ngani itu ipi. Udon U Blei jen ka pyrthei ong ka siti ka baar jo Paul sinang korin na basaru basaw. Uba penmatla ika jing mut jong ki bamnget. Kanang baga jing shah juga gospel. Kanam ting shan satya. Haki. Satan U Blei jen ka pyrthei. Upen matla ika jing mut jiki babun. Dan na preng jobi pilang shah. Kadum sa pen matla au Satan. Pimpat mat sa ika boor juga gospel. Kala ka bamut. Mentakum ni ka kerteng U Jisu. Kata ka ba kadum. Ika jim jobi kan riak no aka kerteng U Jisu. Usya kiri jong U Blei. U Paul. Umi balik sa Damascus. Balik kami kinang buat utra Jisu Khrist. Hagalindi sa Damascus kadan ka jia. Kendo kampoy berkat baru utra Jisu. Ukulan kram. Nama kating pingsan kaburang utray. Uklani isu laisingi hadin. Kum kasarau kalahap. Ya kendo bu Ananias udwai kahap kum kasarau. Dan ka jingka kum kasarau pyrshah ki khmat jabi. Kan hap ka kerteng U Jisu Khrist. Hallelujah. Kan hap pyni ya ka buram ka jong utray. Hallelujah. Pyni ka jing tray ka batumai. Ka jong U Blei da ka bor ka jong sema khot. Paul ka si teach no Galatia no balar ka ban kongwang api ki Galatia ka beit. U bala pynthame. Pyrshah ki khmat jabi bala pyni shynna U Jisu. U bala yap ka diengphna. Who has bewitched you? Mano bala iksot yapi. Mano bala le bertong yapi. Bala pynthame ka jingpynthame ka jing le iksot ka jing le bertong. Don ka berksot ka bertong ka pynthame iki khmat bakin jamasim jabi. Haba pyni U Jisu Khrist bala yap ka diengphna. Pyni ke ba. U Blei la le nam ta jong pi. U Blei ka ban pli ki khmat ka bakin jamasim. Khmih U Jisu U Nongpynlong U Nongpynjanai ka jingngeit ka siti shi ki Hebrew khat alanam ka khat ka baar da ka khmih U Jisu. Hallelujah. Da ka khmih U Jisu ka jingkhat jong utrai bangin khmih U Jisu. Hagan ka pyrthei ki dan sibon ki riu khrau ki riu paunam ki riu danam ki laban ki nong sansar ki laban nong ki riu start ki laban nong kinong penberniah. Kilaban long gibrio. Giriuniam. Kinong yalap. Haga jaka bigi brio kin peit U Jisu. Kila peit no shaki. Kadang gajing khot. Gajing maham. Kadang gajing khot. Na U Blei. Bangin peit utra Jisu. Unang tho shaki Hebrew. Wala kadang ka jing artatian. Bau di upol handrai ki babun ki penskep mo di upol. Bau tho eri ka shiti. Syagiri ki Kristan Hebrew. La tho eri ka shiti. Shua ka jing shahnarphna ka sarkar rom ban penjat ka temple. Syagiri ki Kristan Hebrew. Ban pen U Jisu Khrist. Ukham krau bani ki angel. U Jisu Khrist. Ukham krau bani Moses. U Jisu Khrist. Ukham krau bani Aaron lingdo. U Jisu Khrist. Ulang hajrong. Ulang khli. Hallelujah. Hallelujah. Unong tho. Ukhot ikini ki banget Hebrew. Ki bama jingngeit. Jing shapan shitom. Upen ikini ki rikrau juga jingngeit. Kala nong bakhatway ki badaga jingngeit. Kila poisha ka thong. Kila pendep ika jing khot. Kila job ika jingngeit.
daga jingngeit wa mangiru habala kertuya dol o ki sakhi kat ne ki sakhi ki brio joga jingngeit ki bala job ki jingngeit ki jale ki la poisa ka thong mangiru habala kertuya dikini ki o sakhi kat ne wang yang in bread no ga jingpenwet baro bread no ga jingpenwet kani ga jing khot jong utrai don ga jing persyang ban penwet ban penthot ya ga jampi jongpi kibet ban khangla ban penpep ipi ban poisa ka thong ga jing khot ga jong utrai bread no ga jing penwet kala bani na yeng kala bani ki lok ke jo kala bani di nangelam kala bani kanu ka business kala bani ka jing ka song khasaman jwi kala bani kanu ka penwet penthot bread no ga jing penwet baro ba ka pop ka ba shai snow ka pop ka pen khet ho ye pi phimla bani sha prang phimla man tur sha prang sha khmat sha ka jing khot ka jing utrai bread no ka pop ka pen khet ho ye pi nang ta pet da ka jing sha ya ga je pet thong don ga thong jo ga jing khot jo trai ga jim jong pi pet da ga jing sha ya ga je pet thong da ga ba khmih sha U Jisu Khrist da ga ba khmih sha U Jisu hallelujah balingi don kam ban pet sha U Jisu ka jalenti nangne sha prang sha khmat ka ne ga jing khot ka ba kirki ga jong oblai ka jing khot ka ba don kam ka balon kum ga jing maham yanga ba re pi ka jing khot bangi dei ban pet sha U Jisu balingi don kam ban pet sha U Jisu magi don sibon kibanwana pyrshah ke khmat jongpi kaban khang nai pi ban pe sho chra Jisu kindan ki diversions ki lat lenti ke jing pin bernia ke jing pynthame ke jing shah so ai krai ki but sukod ban pen mala ki khmat jongpi kaban pe no ka pyrthei siki brio siki nongelam siki nong sansar siki riu don sap don pong siki riu pau nam pau khmat siki brio don spa buon ki brio ki pet shiki jagaban shania U Blei la shania ki jagaban mani U Blei la mani Blei ki jagaban ya ro U trai la ya ro la kentiu na me ki status ki dap de ni ki riu khra ru pau na manta jagaban penan buram U trai Henry ngila pelong Blei yaki brio ngila pet shiki ka Bible kong daga ba khmih sha U Jisu balengi dan kamban khmih sha U Jisu balengi dan kamban pet sha U Jisu namar U Jisu U Nongpynlong he is the only savior u tang ma U Nongpynlong dan da ka wai par ka kerteng ka bala ban pen im ka pyrthei menta ki jait ben ri menta ki penlong Nongpynlong ki pet iki nong sansar ki pet iki ri khra kum ki Nongpynlong jongki ki ban save ki ban pelaj ki ka pyrthei menta ka don kam ye ka jarap ka don per ka jingngeit kani diga jumaham na U Blei pet yo pisa aiksu sha pynthame yo phimi isu yo tra Jisu kum Nongpynlong pio I penman ye ki nongelam ka pyrthei kum U Nongpynlong kum uta uban penim ye pio ban penim ka pyrthei pet so Jisu Khrist udai U Nongpynlong hallelujah ka pyrthei ka terwa sibon ki ka pyrthei ka terwa ka jingim ki jon ka pyrthei ka kolar sibon ka jing kolar pet so Jisu Khrist U Nongpynlong kabar U Jisu Khrist udairu U Nongpynlong bo U Nongpynjanai ka jingngeit ngimpat janai ka jim juga jingngeit ka khlemat bangi kelabamot nginget ka gospel ngiyo aji panem daga jingai ila panem daga jinget jongiken how tra Jisu ka jinget ka panem udi Blei bepelong itu ka jinget bat udi ma uban penjana ngimpat janai ngi be sega jing janai daga jerap jong utrai hallelujah utrai udi ban penjanai ka jinget jonga bat jongpi oni arab ka jing bamla jiban nget oni arab upetras ulang ngam upetsi ka jing upetsi ka riong Jisu ang ami ubarit ke jingngeit ucurai ko ban penjanai ke jingngeit jang abat jwi ngiret jingngeit ngingam jelop ngi kompet ke jingngeit ngi kilat ban pet utrai Nongpynlong Nongpynjanai ke len yar utrai untan unring e piu ni alham e pi pinyat ka janti juga jingngeit naga boar naga buram
Kabalai balingi don kaman peit U Jisu namar udai kan nuksa ka jong supreme example, best example pelong U Jisu kan role model kan nangmuna kan nuksa ba pinbot bot ike denjat jong try ai bo try on the hero jong pi ba khmat jong pi ba pinbot nuksa pinbot ike denjat jong icon jong pi nangmuna nuksa ba pinbot. Hallelujah. Hallelujah. Bot ike denjat jong try peit U Jisu ulong nuksa ka batam bot ike denjat jong try bot ike jikai jong Jisu ke jingim jong tra Jisu peit U tra Jisu balingi di ban peit U sakwe udai champion udai nang job ula job ike jingyap ike jingtep yo soitan ki so ki krai ula mipat ike jingtep minta usyong haka ketika mon jong Blei. Hallelujah. Blei ko pa wong syong haka ketika mon jong ako kon tak nangan pelong iki nong syong ka jiu ka jat jong U Jisu la pendet eka kam ka pyrthei ka mission mentau dan ka ketika mon jong Blei champion u nong job ngidan kam ban peit U Jisu namar udai u nong job. Hallelujah. Champion jang abat jong pi. Hallelujah. Long balakar kui ke kerteng ke jong trai kebasan bagi khadu baling regaman peit U Jisu nama udai Blei udai Blei dan Blei show light na utra Jisu dan Blei show light na utra Jisu Hebrew iwe khot kabapra Henry siapa ngutu khon uang Blei siapa khon jo ka khet jame Blei. Hallelujah. Blei kupa uang ka khet jame Blei Blei ula kenti U Jisu la ayu ka kerteng bahalor keteng baro Bada ke kerteng Jisu khosi berkedeng krop telebron plasha shynna bau Jisu Yeshua Nongpynlong Khrist belasle Masya udi utrai udi Blei ka khosi berkedeng krop telebron plasha bau Jisu Khrist udi utrai udi Blei ula kenti ke kerteng Jisu la ay ke kerteng bahalor keteng baro Terau Petros kasi pentegas uang kuking isera tupin tip bau Blei ula pelong Khrist bau utrai ya uniu U Jisu ba pila sahnarphna pi uniu Yeshua U Jisu nana seret Blei ula pelong utrai baru Khrist ula pelong U Blei nama kata U Blei uang U khon jo U Blei khon ka khet jame Blei kalong sigi bam jugot bau ding sensar ka hima jame ulong du sensar ka jingle hok mela it ya ka hok ba mela isi ka bam hok namar kata U Blei ula pen sle eme ka kompnyang ka jingkmen tam ki perlok jame. Hallelujah. Ngidan kamban peit U Jisu Khrist nama U Blei ka jalan ti ka bangin nang ya nang ni syah shakhmat singap peniaba ngin nang peit i ka jingja ka pyrthei ka fokus ka jingpelet jimut jiki pre ka pyrthei menta kalong sigi babun ki balong ka diversion ka jing bantano ka jingpelet jimut syaki ki riu krau juga berkiban kular. There is a global cry for peace. There is a global cry for peace, prosperity, security, stability. Kadang kejiyam linear ke pyrthei. Kawat jingsuk, jingsengan, jiada, jingskem, jingmanba. Kini shibon. Kipriban kolar ke jingsuk. Ke jingskem, ke jingsengan, ke jiada, ke jingmanba, ke ekonomi, ke yokokot. Kin kolar. Kipri kin peit shata. Kin pelong Blei. Kin buram, kin money. Kin shime ke jaka ka jong utra Jisu Khrist usim joga jingsuk. Kin kular ke jingsuk ba ka jing scam ba. Ka jing syukor ka apa ka pyrthei. Nak kata kerau kani ka prophetic message. Peit U Jisu Khrist. Udai U Nongpynlong. U Nongpynjanai ka jingngeit jepi ka baar. Kabalai ulong ka nuksa ka babatam. Ka jing sorit ula jait ka jisorit ula pendet ika ka ula yap la tep ula mipat. U Blei ula kentiu ka kerteng jong tra Jisu. Udai nong job champion. Udai Blei hado baro.
Ngeit U Jisu U Blei pla U Jisu U Blei. Shekri money U Jisu U Blei. Dan Blei so like na U Jisu. U Jisu U Blei U juga beneng ba juga kendo. Yang in peit sa U Jisu Khrist. Focus, look, fix your eyes unto Jesus. What peit sa kadiang sa kamon. Ki diversions ki don sibon, ki lat, ki linti ki ban pinbakala ki don sibon. Akarisan pyrthei mentai ki niang sibon ki ru paunam pokhan. Ki ban kular ka beneng ka kendo. Ki ban kular ka ayom ksiar ayom rupa. Ki ban kular ka jingsuk jingskem, jingman ba. Hendrai ka Bible kong kat bagi dang ong ka jingsuk, bagi jing scam ka jing jot ka bagi kindit ka la. Ka jingsuk ka ba shisha ka wan. Now try Jisu Khrist. Usim juga jingsuk. Hallelujah. Hallelujah. Long balakar khui ke kerteng ka jome ko try. Ka buram ka jingok ka jirok ni alot shame. Oh, sim khot jong Blei udon. Aku tu ka jaga udon hame. Udon bapi. Panga ay ngo yeme na magani ka khubor ka badaypor. Kan bangin angya lentino sa majarbusan ka jingkhot ban peit sa U Jisu. Trying ini ay peit shame. Baba kora pli ki khmat jome ngin itho yeme ngin yo yeme. Ngin bot igi denjat jome. Long balakar khui ke kerteng jume pa. Hallelujah. Haba pin peit so try pin yo mensim. Pin yo jingshai. Pinom jalanti. Pin yo bor. Pin poi so thong ga jingkhot ka basaneng ju try. Ha ke kerteng U Jisu Khrist. Tat ninge siam ku ke por. Maranatha wan tra Jisu. Amen.